Keblai pi barok ngip yang sobhaya pi syakani ka program jungi karimpai. Bon na pedang jungi ngidon kita ki jingmelian ki ba jupin bernia la ni pensau tenat ingi ya ki bangi ong ru ki hobbies. Kini ki hobbies bon sin ki ai ru ki jingmentoi ki pa bon bhayangi. Ha pedang jungi ha kani ka por ngidon ye ikong Banadeen Jyrwa. Baha karta ka bala kamrang baru idon ye ki jingmelian la ni kita ki jingpin bernia ki ba jupin sau tenat ya iban le ba kamyar bangin syam hakarta jong i ba kinle ti kong nip yang sobhaya pi syakani ka program jingi karimpai ti khanang baki parlok nong pet kai jungi hakani ka porma kin kham itu company ip le si plan pin itu kham ba shu ya te ka kerteng jonga di kong Banadeen Jyrwa ngasa ha malki bat ngatriha sket diriat ngadon ki khun ngadon ki ksiru kuma fi ong mentan ka kartaru kumtai apa sekas 50 plus. Di kong kat kum ka jingtip jungi pidon ki jing so tenat ki ba le se compare yar ba ngin syam hakarta ka jong pi mo pilawan batai le se kita ki hobbies jong pi. Oi ka pilawan ong ki hobbies ru ka we ru ka passion. Mo ngin ya sim shwa ya ka hobbies to. Te hajing shisha ka hobby jonga naduk po ngarang kena kamde kata ka swimming kamde kata ka adventure mo ka hobby jonga ka de music naduk po ngarang li school kumtung asit stenat ban ruai ngam danang tan ban ruai tamba stenat ban tem gitar stenat kumtaken nre tip kumnu ngasu kadang ta ka passion put there banyak kai naduk podang rit podang imi pa iet bangi dino soara tinggi seyat kai kan stu kilum kiwa mo soara tu ta kita kiwa kilum tengah sadar naduk nang tu kan ngasa sedang ban sutenat ya ka mariang hamtam le ki ksat ya ki teng ong ni dalek kai kum ni mo lek kai apa wa teng ong ni ngadon kami ban nang ban jingi te dang rit ti jingi wa mo ong then dala kham san la kham he la yo khun bro ta ka por kuman si ong no nga sedang banyalam ki khun ken te hak tu ki por pat don kita ki pung jingi mo dang don tang te ka adrenaline swimming pool te apo malki hak tu ka por ngayalam ya tu khun ka baning kong jonga te ngayalam ken saka satu te ngisyang ngam kai mdei bo ong bada don kita ki professional trainer ngia ngam kai bat ka dadin iwan ita jing stenat ken te nang tu pada ngia sedang ban let kapoi ngi le asin chi sniru men step jan met ban le ya kita ki basics mo te ngi shele kai tu po adrenaline winter sru ngia le nalo ka hang te le ka paja te ngi tangkum ta hi shia stenat shia bat ka khun bat ka hak ta ka po kadang don prasnem ti kum papi ong mentan mo kani kalalong no kum ka passion ban ya ka hobby ni ti pi juhi kai ru ki swimming ya long ban jingi ya ki weki para khna la ni ki para samla la ni ki lesi ki bela ya para long kemi mo ti pi yo in em baka kadon kata ka jingkelati ha ka ni ka rukom perkhat jingi menta ban ong ba kum kini ru ngila ban pen kala kita ki passion jingi through sports, adventurous sports. MPE lada fi ong kajingkel la kasong kini ki kamtam ki sports activities kasong haka talent jong kibrio. Brok hot kin stonat ya swimming. Brok hot kin stonat ya adventure. Nre ngapade ngasim ya kumtaken ki bayi ki parlok ki ong like pidon kata kasap ba ayo ble. Te ble film hikai yangi. Tinggal kai ken kum tu parlok tengah sedang ken ban hikai ki ni ki ong tang sitayo kila anang kila long hakaktin nong way ki ong kila long confident pat ka mo te ki ong yang ani boleh film play no da ka kelas lan ni sim no da ka kelas mo tengah sedang nang ta na iwei polok ha iwei pat na iwei polok ki sedang ban tip na 2018 banga arhaja khapra tu banga sedang bagi ong ken bapin le no da ka kelas genja kelas ken tamang kamne ka akademi tingong em up shwai kan ngan hab like training shwa namar ngan shui kai like
banda hikai pada hakata karukom mahngidon kam training. Tinggalit pentebit ila dia sepokal kata. Tinggalit pentebit si benai hinga kam dei Muslim ngalit si benai sekal kata ngalit train. Dewa la kata ro ngampat das ngau biang hiru kata. Tinggalit biang hakernalin kidon kita kirang ba hang tu kiba la kam long professional kamon ong no. Manyale sekitu ki diving ki ngasi pet haki ngapa up yaki kan tu hapo ni kam dei fi ke basuk kan te ni bat katiang te ki tu ki ong to le bet kong le bet mlele kenti bet te kenti te long hap long careful mo ong hap long careful ban light na teng ni tung khu kan ni ka dur khmat ka tung khu ka level jong ka pool ka no ka don ka depth ni haban so tu lada kalong tu shallow umlong lada kalong too deep umlong ti ka ka jing mentoi dangi ong mo health wise kan ha ka kot ka kia ling ba ki ni adventurous sports ke ba pijule kum ka trekking kum ki ni ki swimming mo kum pi ong mantan pilik kai skilum ki wa e te long ngitip ka health benefits ka bon ba ti hen rei le si ma pi ba mat mo along first hand ti le si pilaun batai khambai te kane ka tongan batai ning kong sai ka trekking mo ka trekking ru kumangala ong e pi man ne mo ngasim ngadon interest bai ki lum ki wa em te ki trekking kuman si ong trekking ka susuk ba ka kentien em Nrei findala le pada findala experience dala dia kat kum ka karta jongi kamdai ka basuk Nama pinap yai bun kenta ban poi si kitu ki jaka ki ba kumbaong kinong exotic. Yes. Nama ni hingi jet ngahi ala dia ngajet ki jaka ki ba mendade than kitu ki bala alit. Ki bala alit ki tourist kuntu. Dengan let hi kitu ki exotic places ho. They kasim hi kenta si teng. They health wise but they kaya rap ha ya kan ya kini ki ban maintain ya kamet mo ya kamet jong phi ba finum solong thait ba phi nong lowat pina poyeng ru phi sum phi sait kuma jule hi kuma phi wan tre kum tu phi sum phi sait phi bam phi thia kala long normal ma kala de ka jing million tamba kawe ka trekking hi kaya rap ru ya kini ki muscles ki muscles kan kaya rap ha kitu ki badan kan ka jingpang ki ong ka arthritis ru ya suki pendep si teng kenta ne apusan minute shong ya biang shong mrade aba fina poi sha ka to ka destination ka ba fi kwa tamba fila yo ban ayu ho na fila yo ban ya malumala kum to dan kala long ayu ti ki bun ho ya kata ki bun hi ki blale kata ki bawan buat yang a tinga hap don patient but ki hap up yala di pula kam stat le as yala dia ngala poi shanu kitu pat hap sia perta phone rum jio network ni hap sia perta shanu fla don de kata ka we ka de ka long thrilling ba de health wise ru kay rap ya ki muscles kay rap mo ka karta mo mon ong no ban maintain ya kata ka karta banum yalong menta bat ka trend bat kan di generation temung hap ya hi kata kandawan pa ka swimming pa de ngai la dia tengah swim ke ngai ngajingi atat ngajingi tu la that don jaka shu tamba ngai le hiban jom ban dive ban jingi te kibun ki jaka ki bangala jan ngam ro ngani thu e phi long ndi ban shia kan thi pathar o kum tu ban shia le rumah de ki don ka khep ro bangala jan ngam don ki khep ro bangala shawo ajar ki wa ki baki up dok ha ho te of course to ya kata uble udon rengkat hi nomor sua bangin le ida bu da kajing pai ki bangin le mo fi ke passion ringin de ban klet pat uble mo te ka ban swimming pada kaya rap ya kan de ka breathing ru ya kan de kitu ki badon asma ki badon jingpang sengkai lani ki badon wat ka biong clear ru fi au benta fi biong clear la sha fi au nga khriat ban le ngam em re fi le ngam la sai ka biong clear jong fi la ja kuman si ong no mo mentangi pet kuma fi ong mentan ngi haban ya kat kum ka juk jong kan ni ka por ba menta ka ni ka generation mentang yo i ki follow bha la ni ki but bha ya kita ki rukom bam rukom di ki ba
ki balong strict kan ki balong proper diet kum ban chong na nei ti hato phi don kum kata ka diet ka ba phi le si phi bo kerpang ban bam la ni e na ma ba phi le ki ni ki jat mo pin so lengo ngam don ngam kim don kum kita ban ong wat bam kata wat bam kata masundal swim ar phomine la thangan te rung dukan rung ra azar la bam ja kado rung abam ku maju bam hi ka sulong no feb di bun ko ka pinap di nang ta gitu ki kena samla par menta long ya kata ka jingbam te ki yele hi ban ki kwa ban long slim ban itanat mo kamet te ki maintain hi kenya kata reanga te ki ong kenya nga ki keli kong ni bam kumno ban ayu mo ong em nga tanga bam bet mo kum tin we eat whatever you want tamba control tamba light no ki tu ba kham long klen nang ta ki breakfast te ka bam te piap pen biang timing ka timing lom de ba pai pin ong ban sulet skip no ka tu la ni bam khambun no satu soliang long ha ban maintain that timing kiso particularly ha bambun nang ta ka de ba fin lio stamina but de shwa ban swim pile exercise shwa nang tu fidi ki kenja glucose ki ba fin yo ya kastam mde ki tu ki ba ki ong ki tu ki energy drinks kinde be ki normal drinks glucose clear but glucose nang tu bisa fi swim 1 or 2 laps nang tu bisa di ba fi swim yang taken ti pi hapet bat ka kam shabar nang tap kum pi ong mene pla don sabaki kun ksiu tenga tre kapor kalong ka ba kim bha le si ti kum no pi adjust la ni pi manage la ni pi bati ya kata kapor jong pi ban le ay kini ki adventurous sports ringkat bat ka tre ka ta bat ka pet ya ka yeng ka sam kata hoi nga persang hi ban pelaj por khnang long ya nabenta kan ni leti at least ki adventure she banai ngari ban yo bet de ka swimming license tayo ngari ban yo bet de la no ka sande de kini ki khna to nai ong ki khna mo ki nama ki don ki bla yo khon ki don ki bla 60 plus ru ki banga train 60 plus ki bla retire de kum ki turu long ngalet license tayo wila de ki tengah phalet be man kasni namangam lat por ban be no man kasi te na office ru long ngadon bat ki assistant jonga te ngong ki aktif ngong ngate ngala let chapul mo office ya sanang ya pet ya ka office fi nang ya pet ya ka office so ngia batte kum tai ka common step jan mi haka jing much perkan kini ki adventurous sports na mar kuma fi ong ma physically ka ai shisha ki jing mentoy ki babun te mentally kum no ka ai kata ka jing mentoy haka jing much perkan na mar teng kum ban chi ong no ka job ba menta kong kala long ka balong stressful ba ka kam ka jam kum fi ong pi hayeng hasam ni ha pet ki kun ki ting ha pet te kum no thre ka pen long mentally ka yarap kan ya pi to mo ki don long kham tam ki khna samla man ta mo kran try ki samla mo ki don la ka jong ka stress mo ki don la ka jong ka jing bam yo su thu jing mut bat ki ba yet ba thon ki jong ki kuman chu ong no ki partner mo what ye ki tu bala don lock don khon ru te ban lat na kita ki jing yan ya jing e hayeng am let no de tu ki adventure ken pin yo sngo ya ka tu ka sur jong gitu ki ksha jong gitu ki sim jong gitu ki khnyang hin klet ya ke belajar hayo mentally stress le kaya rap ha shibun ma ni i bon bha ki jaka jngo kai ma ki tourist spots na kawai ka por kila nang khambun briu shu te kum ba pi ong ma pi le pi bon hi ba bon sin hi pi le kin ki jaka ki bakam badang kam duna ki brio balai ngiyo I kini ki tourist spots ba kila nang jabo na kawai ka por ngila ban ong ka de ka jing le torti ki nong le kai le si ki bret pathari ki jabo ki jabai ka ka khubor ka ba phi ko ban ai na mal fi le na kawai ka jaka but le si kum ba pi ong pi mene ka phila long kum ba don ka jinge dei ka pa jan bha bat ka mariang mo ti ka khubor ka ba phi ko ban ai shaki parlok nong pe chui ka khubor banga ko ban ai te ka long kum ni philet ban jango kai philet ndei ban ban jabo ngam ong tai ki locals ko ong ki tu ki banabar kam mo
longa stress bahai ki banabar makim so thu ya ka jing koridor jong kami mariang sian fila asyong hang tu long fila adamaya kuman news na ka tinong way fila adamaya ya ka serenity jong ka jaka ti bun sian hingi lap hi ki bilor bia ta ka basusi nang ta ba ki packet chips Kitu ki local jongi ru ki wehi. Tengi ngali bun sian ni ngasi ong ye ki ngong. Wat jele kumni namar ba piwan kai temde ba piwan penjabo mo. Te yatam. Yatam ya ra no station jrong nama kalong be sapo mo. Yatam ya ra no station jongi ya la ding ya le kum tangi ra ki plastik kitu ki ayu ki trash bag. Ni ra ni tam. Te kata ka message ka bolong ka susi ba hang ni hapo ri jongi ba ki jongi hi kide ki ba pen jabo ya kami mariang mata ka daw kam itanat shu nri long la dangila hi ban preserve ya ka jing khut kam tam nei ki bun ki jaka ki ba khut ni danglap hi long nai ong shani she is khasil sem wa jantiaru wajan tiar ki dang don hi ki jaka ki brang khut ki brang ki don ki tu ki society ki don ki tu ki management jong ki mo ki bong ki ba ki yale ki ba la tho hang tu ban ong mat pun jabo te kasusi ru ban ong bakim dong kim ya adam kim ya patiao kim don kata civic sense te mangi ngi don ki ku adventure jong ru nei te ki be lang long ki don ki we ru ngi she ong hi ngi she ong hi ba ki ya penjabo palat te kisi ong mai ma phi kong bala khamrang ba ngong kum nongan sumai ta manga mo phi sia relet dai ong lem ken mo te ka susi ka long ngas kwa ban stress hang ni ba bun sin hi ki dei ki outstation ki ber ban na bar bon penjabo ki jongi ki locals ki kham don akor khandia dan lai i sign kum tu ki la ya su thu ki la kham nang kham start ki la kham su thu ki ban na bar dia teng ki ale ngam nang ban batai hakanu ko rukom ki kawan ha to jimut jong ki ba let it be te ho ti ki jaka ki ba phi ju le se ko ma chona ba phi le janman kapor phila un batai le se ki ba phi kham so tanat ba kham long jan le se ba ho ngang bun sin hinga le sora saba kawe ke de hi ka snong try jong ha de kat bang adang let ka ngam tip laji osngon em ki tu ki wa link siar ki janela de ki mau kar de ka snong mau kuma satu hang tu ki don hi ki jaka ba finya swim man de bun sin nga chulet swim kai satu nanga thait ban let chne sa sor em ngala poi satu sa sora te ki frequently kan ngalet hi hang tu hapo janailar kata jaka ba ki khat kama mo ki jaka to ki area satu ba masatu ngasong ki kambon hi ne ki sa ero ki kambon ho nata sa kawe ka mga khamlet nga khamlet wa kham stunat ken ban let swim kare ngam tip la yo sngon em kade sa te si umlingka sa dien to ko umlingka ki khat kade kanong se ho se kana ti sa kawe pa de ka ba kham pan jan su yang Sate sa khlaw malki jongi ru kadon ka natural swimming pool ka bakshia den hi ki khna malki ba ki khna olong paring te ha ki to ki por covid te bun sin poi satu mami omi tingya yele kai satu nya swim kai satu nya kio ki lum laj gor ki satu ken te kinai ka jakai banga kham stunat hi ban let hi de ka sora te kumbaki ong daga kitin nong way mo each is just a number and you are the perfect example for that. Nomor pun sin yo ikong dalam poi hakarta ka ba la don nei saki kon kikti la don nei saka kam ka jam long ngila kham nong kum dong ngila kham pelaj no iki bangi so tanat man le ti ngila kham pelaj jingmut be tang ya ka yeng la ni tang ban pe be ko ta cái cái khu bò lệ xếp thì có bên ai lang cái para long kami, namar cái khana samla hỏi cũng mà phiong phimen ta nghi hạ bên yakat cũng cái generation kila kham maintain ni lah de kila kham lệ kita cái adventurous sports Henry cái khu bò lệ xếp thì có bên ai cái long kami cái beladon lagi khôn cái ti cái siu mo namar bun hina pedang jengki ngathare kila lada de ki ba smooth tanat baru te ban le ha ki por jongki menchwa le sikila e no
ti pi le di la long no bat ka tre bat ka pe yeng pe sem kai ka khubor pa pi ko kata hoi ko fi ong dei age is just a number mo kidon ki bu ong ni ngam ngap pet siung hap le kum ta ngong em kam de kata pi lek bet pi bu be to ka jengmut ba pi dei bet ban poi cho to ka jaka ngade ban lek bet yalam ye ki khon yalam ye ki siu da hap ban yalam ken te nga individually hi ngalong fortunate bang adon ki we ru ki ba ki ku trackers jonga ki be de all long hakaju ka karta mo te ngalong fortunate ya kata ya kata ngam ong ki don ki khna ru long ki samla ru ki ba wan lang bat nga ki dang ong hi fidang klan ma phi kong teng ong phili fidang ya kat ni afusan afun ri ki don ki badang khat phra ru te phili fidang ya bun ka por mo te persang menta persang bot yang phili fidang ya bun ka por pe ngi kat ni la ya ramba la ya ayu ru midang ya stunat ban le ki ni ki kam mo ti kata ka de ki jing shisha nang ngidang klan mangi man ya ki kim don bor ki ya si phang class app kila thai te ka e ka khubor bang kwa ban ong moi kini ki bala rang ba te it's never too late kum ong tin nong wei mo it's never too late start now te phila ban pun kut anytime da phila poi ru post nem ru phidang la hi ban le kham tam le ton nai kren ta adventure kham tam swimming le phra post nem ru phidang la ban le kam don age ba philang la be ban le te adventure le te menta phila e don la ki kali pila ban le sekitu ki lum ki wa menta ki bun tu mo ki ba kinang yalap kinang e te ka khubor ba kwa ban ong ba wanum shong than tang hayek nai le long hap pun buat ba ka trend hi hap long hap pun snow samla te le di hoi hap pun snow no it is just a number. It's never too late to start again. Te hap long lang kumbat ku tu kin kena samla hap long samla ki khon jonga le ki si ong ni wajukot mo mi yang ban track namar ba ngimla ban yai hoi ngonga em ngonga pidei ban persang te pet ngar ngadang la ime jonga ru kam ta i baklan ba te i track he for 15 to 20 minutes katai ka khubor ka wen ne ka dei ru ka support na yen ka dei mo support na ki khon support na ki family ngali ki ni ki in-laws jangak man ong no ru ki balong adventurous ki support ba yang so tu ka motivate te nga especially ngam kan ma ru kan nu snem ngadon dang laya chatuli dala poi ba kitu ki khna la so samla lang la shule kai la shule jump la shule tu ki cliff jumping ki im sutu supa la so samla lang te katai ke nga su ong ba kam dan age ba kanu fi kwa ban le ka dinala di hi mdon bala ban fu se fi ka de ka support na yang ru klem da support na yang tengah serai ka ba ban le ka ike ru te ani le mo mon so no ngi ki kan thei mo to for example ngila don la ki lok la ki khon kin don ki lok ki ba ong nai don kam ban le chata ni le lang ba kham strict mo mon so ong no te nga pade ilok ru bas very supportive kan I am very supportive no ro poi dang don akan ni perthei ru te ngi si lang ru bat i te kata ka de ka we te ki don pre ki belong free ru ki bam kwa pade ban yu ki bam kwa pre ban ya nama ka sedang ru na di ru ngathrai ka kam don jingmut la da ki I am sim na yeng rei na la di pim don tek to kamon tengah thrai ka di man don ru na la di da fi don na la di te marwe ru le hoi ka de ngali bun sin marwe ngali hoi misalnya marwe don kam parlok su fun satu kila don itu ki try snong satu la su poi la ka poi arngot lai ngot umta ken tela la kam don kamon him la mlang ban bor pi I am sim shisha na marba ngaru ngadi ka brio ka bamnang banjingi bat nga chukwa ba bangan hikai bangan persang mo nala dia bangan iu ti lesing minsa yakut no ko kapor tinga ko ban ai khublei na liang jong kadidi ke meghalaya mo nam ta kapor jong pikong bat kham tam e ba pi I men sim amtang yang ikna samna henry yaki wei pat ki bala khamrang ba la de ki long community long kpa ne mo bat ngi kermen bat
bapinang yacht syakmat bat kanika adventurous sports ka bapi P8 bahaban dia bat nginget ba pinang don hakamet ka bakot ka bakya ti sai sen pan ko bleshi bun Kublesi bunya piru pelaya pelut por ban sim kanika program na benta jonga. Kiblai kong mo. Te palok kumtung iyo sngo ya ikong Banadeen Jyrwa. Ibla long ilong kami. Batru ibla don lagi kun kesiyo. Henry ki passion jong i ka passion jong i ban le ya kita ki adventurous sports ki paper ampang baki ajing mento ya i haka met jong i Henry haka jing much perkat ru komju bat nganget ba pi ki nong pet yang i haka ni ka port pla yo men siam shibun lapidon haka no kerta kumbaong mene haka tin long way it is just a number pila man sedang menta you can start today di parlok hadu mengdai syam yang wat pia ko pat ka por ku blai pi baro